ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakam bnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka Sarkar India lingba ka Additional Secretary and Mission Director jong ka NHM ka LS Changsan IAS kala penmi e ka jingpen bena lani ka notification Baroh ki Ayushman Bharat Health and Wellness Center Baroh kuai kari India ki bidan hapo shilak handru phautli AA ki dan ban Pynkylla Kyrteng no shaka Ayushman Arogya Mandir baki dei ban ting thap langru e ka jingtho ka boong Arogyam Paramam Dhanam. Karkum kini ke notification ki diban bo no da kini ke Kyrteng haman laki SHC, PHC, UPHC, UHWC hakatin English bakatin Hindi. Nakabinta gitu ki health center ki bidang syong haka yingwa labatha bakinshna da ka flex ke bahe baki dei banwa ya ka flex haka jaka badan ki jaka sumar. Lapin bena baka sorka kan ai lai hajar tingka nakabinta bakin tho da ka tika Kyrteng bathemai. Labatha bahadin biklada bantho da ka tika Kyrteng bathemai ki dibin shandur bat ban thep hapo ka ABHWC portal ya ka ne ki dibin pendap hapo ka lai phoi tarik uno pra menta usnam.